Kani kedor jengki arngot ki bar jala bayo ring daga CCTV ki bidana po Laitumkhrah Presbyterian Higher Secondary School. Kakobor ka belayo na ke pulit kalaya thu bakini ki arngot ki bade ki bar jala. Kila lai yakati ka school ka bidana po Laitumkhrah daga jeng thumuban Rahbor ki Khynnah nakati ka school. Hakaban kong kini kila lai banyakandu yakini hikai. Jengka school daga boong yaki baki kwa ban shauno yawi ne ki Khynnah. Namar baka Kmie jeng i kadan hapdeng ka jeng stom. Daga jeng start buit baka jeng shurur jikini hikai. Namar baka mshim itu setiai kini kibriyo. Kemshim la pelaj setiai ini Khynnah. But di indah dia bagi lapun saya Kmie jeng ni Khynnah. Pasawan shauno ya ini Khynnah na po school. Shu le tu baki ni ki Runar nama kemshim la yolat man lihat dekat ka buit Thok jongki. Hakapor baki mi na school kila persang man Rahbor ya wei ne ki Khynnah. Ubasong de school hakati ka school bar ude Khynnah orang song hapo ka class 6. Lai kemshim la yolat setia bande ini ka kam Runar jongki. Nakaliang jongki pulit kila pulang ka jeng thuat ka bajur ban lap ya kini ki Runar ki batmu ban Rahbor ki Khynnah da kini ka rukom. Bar ka buit Runar jongki. Kaju kapo nakaliang jongki pulit ki kentui ki school baki na pej bha. Pakam juru ki school ki kentui ki Kmie ki kpa baki de ban pej basuyam sumar bhai ki khun ki jongki. Khnang ban umai la de ki brio leni ki Runar ki batmu ban Rahbor ki Khynnah da kini ka rukom.